teachers. U Myntri Rangbah ka Jylla Meghalaya u Conrad K Sangma hynnin ka sngi u la pynlong ka jingïalang lyngba ka video conference bad ka President jong ka Indian Olympic Association ka PT Usha ban ïakren halor ka jingpynkhreh jong ka jylla na ka bynta ban pynlong ka lympung National Games kaba 39 ha u snem 2027. U Myntri Rangbah ka Jylla u la pynpaw ïa ki jingbei tyngka kiba dang shen ha kaba ïadei bad ki kam sports. Kynthup ruh ïa ki jingpynbha ïa bun tylli ki jaka jingïalehkai sports ha nongbah Shillong, ha Ri Lum Jaintia bad ha Tura. Ka nongbah Shillong dang shen ka la pynïaid ki lympung ïalehkai kiba khraw kum ka lympung North East Games bad ka South Asian Games. Ka jylla ka la dep ruh ban ïasoi soskular bad ka IOA ban pynlong ïa kane ka lympung kylleng ka nongbah Shillong, Tura bad Jowai. Ka lympung National Games kan sa long ha jylla Uttarakhand mynta u snem ha kaba yn ym don lympung ïalehkai satia ha u snem 2026 na ka daw jong ka lympung Asian Games. We are pushing all aspects from infrastructure to all other related issues that are there to ensure that we are ready. In the last few years, we have invested hugely in sports, and a large, you know, amount of investments have been made. Meghalaya Games now are being held on an annual basis. So there is a very, very strong push towards overall sports in our state. I Kong Sony